Na Rympei U Hynñiewtrep ki paidbah Bri U Hynñiewtrep. Kawei Bri U la pentek bahag arhoi terik jong niu benai hakapor bau rung ban thiet jan na kawei dukan ka badan Lad Rymbai ula I no yo shabi kali shibit shipor ban jit yaki jan kinep tangba hadin bau la pejpat ban wat yo niu shabi uklam shem shu yo hadin ba pej ka CCTV ka badan hakani ka dukan la yo I yo Kawei Bri U bau bat yo niu shabi hakati jong uba pej yaki jan na kani ka dukan kitrai dukan kiloong bahaba ki yo I yo niu shabi baladan ba I hakani ka dukan kilakli yaki Bri U ki badan ba hatu udeu shabi jong nu bat lawan kam uniu Bri U bat ula ongru ba udei mau trai jong uniu shabi hadin kanipat uniu Bri U ula mi no napoh kani ka dukan na kaliang jong trai shabi ula kyntu ban sngewbha ban pynphai biang ya uniu shabi Yau tu Bri U wala shim niu shabi da ka ba phone hau niu number prah nyau lai sao ar not ar Khublei Shibun.